Ka KSU Mawkynrew Circle hapoh ka jingïalam u President Samla Elas Umsong bad u General Secretary Samla Yestenroy Rynjah ki la ïakynduh ïa u Myntri ka tnat ka koit ka khiah u James PK Sangma ha kamra treikam jong u ha Secretariat ban pynsngew ïa ki jingeh kiba ïakynduh da ka PHC Jongksha, khamtam namar ka jingbymbiang ka um ha kane ka jaka ai jingsumar. Ha kane ka jingïakynduh ka KSU Mawkynrew Circle ïa u Myntri ka tnat ka koit ka khiah ha ka 28 tarik u Nailur 2022, la synran lang da u Rangbah Shnong ka Mawlyngngot Bah B Umsong lem bad u Secretary ka Raid Rngi u Bah Rynning Lyngdoh. Ha kane ka jingïakynduh na ka liang ka KSU Mawkynrew Circle ka la pynsngew ha u Myntri ka tnat ka koit ka khiah ba ka PHC kam don satia ïa ka tyllong um la ka jong ban tan um, hynrei la shu shaniah ban ïoh ïa ka um na ka tyllong um bam um dih ka shnong Jongksha. Ka 28 tarik bnai 9 2022, na ka liang ka KSU Mawkynrew Circle, ha ryngkat ka jingsynran lang ki Rangbah Shnong Mawlyngngot, Secretary Raid Rngi, Bah Rynning, te ngi la ïoh ban ïakynduh ïa Sir James Sangma, u Health Minister, haba ïadei bad ka jingeh jong ka PHC Jongksha, haba ïadei bad ka jingbymbiang jong ka um. Namar ba kumba ngi la ïoh ïakynduh ïa u doktor, ngi la leit ngi la jong khmat ha kine ki bnai ba la dep, mut lai bnai, saw bnai, na ka liang ka PHC ka hap thied ïa ka um na ka daw ba kam ïoh connection. Hadien ngi la ïakren ba ka PHC ka la ai connection. Ynda ki la ai connection, ka duh ka poi ruh ha kaba pait kut noh na ka daw ba jingpynjulor jong ka mariang. Te ka la pynlong ba ïa ka PHC ba kan duh haduh lai bnai kan thied biang, ba hap thied ba ïa ka um. Te mynta ka sien ba ngi la ïoh ban kynduh ïa i Health Minister ban pynsngew ïa kane ka mat. Bad na ka liang u Health Minister hi u kular ban thaw ki lad ki lynti haba ïadei ban pynïoh ïa ka jingkyrpad jong ka KSU ban pynïoh ïa ka borewell, ka um ba shuti na khyndew. Ka jingkynduh mynta ka sngi na ka liang ka KSU Mawkynrew Circle ngin ïai bud dien ban ïakynduh ïa ki officer kiba dei peit ïa ka tnat ka koit ka khiah.